kan hon jeng ki samla ka than nongston kelishim ya karai ban khot pelong de ka peace rally ha ka lai pauterik mentau banai ban penbor ka sorkar ba ka de ban sngap bat penbet no e ka bha thungkam habay kren chikila pathai ko bor menta kasngi kite ki samla ki loong bakani ka peace rally kan longkum shibenta ban kershane ka jingya shong sha thanganu ba arden bat laki kan hon ban dawa penbet no e reservation policy Kilo ong ru bay katay ka peace rally insdang na do ka por lai baje janmit ka banzdang ru na lat rembay bat ya ter ka sor nongston bat in penkut ha Indo Stadium ya ka ba in sa beting pat sada ka jingelang pai pa kumta kila khot lawer ya baro ki pai pa ka than nongston bekinya wan ha katay ka rally. Hakani ka janmit hadin ka jing ya slok bat ki katukani ki para samla jong kane ka dong ka than West Khasi Hill District hi Brokaway ngila sengudai bat ngila ya menjur bat ai ka jing kershan ka pura ha ka bayadei bat ka jing dawa jong noilam jong kajat benreu ngila banong bodai presiden jong ka VPP ha ka ba uladawa ban review biang ya ka nega reservation policy jong ka jela Meghalaya jungi te ha ka bayadei bakata ngi kum ki samla jong ka West Khasi Hill District hi Brokaway ngi dei hi kita ki sembai jong ka jat benreu hanyo trap bani ka jat benreu khasi ngi sngo ba ka ne ka jingdawa ka long ka jingdawa lani ka mat ka ba don kam hadu kata na ka banta ka lawe jong ki khun ki kiti na ka banta ka lawe jong ki hep ki baret na ka banta kalawai jong ka pateng ka ban sakha ti namar kata ngile rai bangin penlong no da ka peace rally ka ba ngin penlong ha ka lai poterik bunai pasan ar hajar ar pulai kata kadai kesni ba arban wan ka ba de kesni yoret bat iya kan ka rally ngin penlong ha ka por lai baje janmet bat kata kalong bangin ailat ya ki kena school ki kena college ru ki ba danglik school danglik pule lesi ki la ban pelat ya kata kapor na ka benta ka ka rally bat ya ka rally ngin penlong da ka bangin sedang nang te na la ramrai ha SBI nong stoin bat ngin yat leng ba ka yo nong stoin bat ngin penkut hang te hapo indoor stadium hajan lapwitang ha ka bangin sa penlong ya ka jingalang lengkot haka tegesni haka ban yathir yatai haka baidei bat kita kimat jingdawa jong kajat benreu nyu kerap haka baidei bat ka reservation policy te haka de kapor ngishim ya kalat ka kabu ban khot ban wer ya barok khot ki samla ya barok khot ki kenjaseng lagi dei kiseng balang la da gidei kiseng kino kiseng Triman Subha ki SHG ni kino kiseng lani kino kinoelam jong ki khasi la da dei kinoelam sunong la da dei kinoelam hima kilong kemi kilong kpa ki khana school ki khana college but barok hoy ki badei hi kita ki khon kasi ki khon kara namar nginget bat ngi tips kam ba ya kan ni ka reservation policy kaba la san phawai snem manta kalaya hakaba ngila shu hun ya ka e kaba kalalong andre kat kum ka jing su thu jong ni noilam jungi manta kalas ngudai ban review ban phaidin biang ban penbet thmai ya ka nega reservation policy tengi kerman ban ngingech kam ba ki khasi ki ba pura la ne ki khasi ki ba paka ki kin ai ya ka jingkershan ha ka badi bukan benta kata kamdei na ka benta ka jingyo nong jong ka no political party kamdei ka jingyo nong jong ka no ka kanca seng balang kamdei ka jingyo nong jong kino yalam andre ka jingyo nong kandai be jong ka jat benreu hinyo trap hi borok away namar kata ngikot ngi wer ya borok iwei pa iwei ki ba ngimla ban jegerteng lengkot ngan chuang be ba ki ba don ye ka ksuit ye ka snam kasi paka kin suba ban wan sya ka nega rally na ka banta ngin penpau sya ka sarkar ngin penpau sya ka ri ban ngin penpau sya ka partai baka jat benreu hinyo trap jungi benta kaladon kam ban pentmai ya ka nega reservation policy